jong ka Voice of the People Party na Malki Lankra constituency ka kong deity majaw ka badairu ka EM ka tanat law hapo ka Executive Committee ka KHATC ka penpau ya ka jingbom la ban pediang ya ka jingpen shai jong menteri rangba ka jela ukanrat sangma halor ka jingtei hapo ka dolonong lumpong deng. Habalet ay mun siya mi kidokhat jang ka Green Tech Meghalaya ki balastang ya ka jing sha thangan baklembo por kalaong bakamla ban nget ba ki jingtei haga dolonong kan long tang shipor namar la IY hadu hendru hosnam haga jaka ka bahe hadu hendru akar bat haga jing penlut ka balong laispa laipo klur tingka kum ke MDC ka wer ya baro ki samla bat ki nong shang shnong bakin mi shakhamat ban penpau ya ka jing persha lada ki dan ka jing iet ya ka maryang namar haga te ka dolonong ki dan bon ki sim ki do ki jat jing thong bat ka dei ka bapengat bat ka kinturu balada ka sorkar ka kwa ban wanra kampen roi dei ban le shakiwe bat ki jaka om haga te ka jaka habakili kalapen pau bagane ka jingle ka sarkar ka dei hi tang na ka benta jangka bat ha ka bakhadu upat ba undu nong Baca nama mi ya lagi ni it mahai kamarian ni lagi brio ki baburam ni kamarian dah habang yo I kumi kan ni long kadik ik ba ngar apa kamen sim ngala dom shisha kai habang yo I ba kat ya kati kalumpong deng ka ba itana kat tema mengidon kamarian ka ba itana ngidon pa hang tu kidon ki sim ki do ngidon ki chat ki merat ki ba hang tu pun ngila ban perati ya ke ek ba ublai bula ai ya ni te ngasko pa mo development kadi benda no doubt let's say sure balik bahadu andru ko ekar kata kacaka makin dia makin ai kita ke company kita he buan na ba kadi ke kata ka tata resort kata ka luxury resort ke kata ka mo kata ka kata yang marah ni ni sultan ni kuat punya kata nama balik kumangi iya ka jingong jong chief minister beron tu lupa kadai tangkat temporary construction kai kata temporary haba people ai 100% ni kali jong pi kala ban ai tang kala ban long temporary tang ban chushna di pandel ban chushna di plastic te kam na thrai kani te kadi ke ik banga tentu yiki para shlong para thau yiki palok para jor yiki khna samla khamtang bagi de ban wan chukmat ban yale sha ikani nama kadi ke ik ba kaban ta shibun e hakini kindu ko kisnan ki normal batik ke ik banjang hadin hapur ru ini kan jaga ke boleh lagi lahir sama kakak lahir bahwa itu ba iya ka buat kini ki Green Tech bagi iya pokok API du ki amadu kata kadon tu kena kan jelas suka kan leh ketengah no suka kan dei bihike namban pa mo hadu kata ko ti life spotlight ko ta man shusha ta ka pandel kamla ka banong pi bat kata ka tata mo kita company di bawah baru kita ki luxury resort kibut isnat ta kata si dia ka life spot ko ta kamla banong mo